Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Katanat pathai kubor jong ka Israel kila Pyntikna ya ka jingyap jong ngut ki he katanat sentian jong ka Islamic Revolutionary Guard Corps kiba kenthop biya Brigadier General Muhammad Kazemi bar usumbot menteri jong u Hassan Mohakik kiba lakalan yap haka jingnai thambor jong ka Israel syakani kari. Ketika kubor na Israel haka singin nengkong kala Pyntikna ru bas uwei pat uhe balai jong ka IRGC Mosen bageri ulakalan yap haka jinglek thombor jong ka Israel sa Iran. Wat lakata laong bayu he ka Iran u Ali Khamenei pat lapen kan ria no syakitha north east jong ka nongba Tehran tang hadin ka tukat ni kenta jong ka jingthen namding jong ka Israel haka singi thoding persya yakani kari Iran ka basuba bakamut ban shnayo tau nuclear bomb syakini kithan